Naka bynta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor ba mentagasngi. Ki syntiew ki skut ki de ki jing phalang ye ka yeng ka sem ka ba khot ka ba suba namar ba ka don ka jing sumar sukher. Ka Shillong Agri Horticultural Society ka bade ka seng jong ki nong thung nong rep syntiew ha Shillong ka la pelong ye ka tamasa yodi syntiew ayom senra ye ka bala pelong ha All Saint Cathedral Hall Shillong. Kate ka yo ya di thit syntiew kaban ne lai sngi lenter ya kablas dang min ha ka khat khandai turik urisau bar kan kot la ar huai tering. Bun na kiriu it syntiew kila wan ban wan thit syntiew kumju ki nong di nong thung kila wan ra la ki jong ki syntiew na la ki jaka sara ban pin inam ya ki syntiew ki skun. Habayo banyakran bat uba Andrew Dukhar ubre uskatri Shillong Agri Horticultural Society uyathu gane ka pin inam bat di syntiew jong ka ayom senrai ka long ka jingyarap ikinong thung nong rep syntiew ban im jakpo ban kentiu ya kayo ka kot ha ka jilla. Kayo yadi yathit syntiew ha jilla Meghalaya ka dawa bha namar bun ki briu ki kwa banthung na ka bynta ka jingkhoit jingsuba bar ka jingkoit jingkhiah. Kayeng kasem ka bathong bat babun syntiew ka de kayeng ka basma ubi yathu uba Andrew Dukhar tu mentangin sngap ayu ki don ban ong. Ngari secretary jong ka Shillong Agri Horticultural Society tegane ka society ko jongi ise pelong igini ki flower shows tegan ka kani kenti ko mata ka ditang ka autumn flower fair ka bomot ka de ka yo na ka mata ki nurseries bakin yo ban de ki syntiew ki skut ki jongki nomor ba igini snam ki balala ka don tu ka jingja jong ka pandemic tegane ka pandemic la kta iki bakin yo ya livelihood te na kata ngi na society ngi le kat bala man ailat ki nursery kat pakil ki donai ki badan nang ni po East Hills pat ki donai ki bawan na baru bakin yo ka lat kanti bakin wan ban ka kanlom ka platform nam tajuki bakin yo ban penya yo na tas kwei ban ailat ki breru ki be syntiew bakin thiet ki kini ki syntiew ki skot kini ki ornamentals bakin thung haki pelawiyeng haki yeng kisam kijuki tega ka society jungi kadai ka kumanono kadai ka kenhon bat traiman sobha ngim don kanono ka jikmu ban ngin yo nong andai ngi voluntarily ngi train na ka banta ki kini ki bri ki baran kani ki interest ha kalian ki syntiew ha kalian ki so ki pai kalian ki jor ki jap te kata hi kedega jingthmu jong ka society te ki nurseries ki ba shembanta kani ka fair ka bamanta ki don ku ba life pandai tli te ar tli ki nursery ki bawan nabar kata ka wei ka na po sikim ka kateng mainam na taga wei kedega Darjeeling nursery te nagaliang ka society ngi khot iki hagani ka fair khnang ba kenwara ye ki judge orchids na ne ki te ki judge syntiew ki ba hale singim kamyo koi nang ni khnang ba ki tu ki syntiew ba ki wara nang te na ki tu ki jika juki ki te ki ba ha mang ni khnang ba ki bri ki bi syntiew kin yo ban thung kenang bakan ni jika jungi rukan yo ban yo ik sembai ke ba maki ke wara